Sa shisien pat nagaliang jaga Good News TV ni ben pau ya gajing sngongo yo blay ubala dornen kat lembat ngi ubala dornen kat ru bat hi baro ki bapet ya gani ka program ula ri ula sumar ula da ya pi lima jong gani ka miet mar ula penyo pat angi ya gani ka step nga ai ku blay ya pi baro aga kerteng ga jong nong penim jongi u Jesu Christ bara shwa ya ka bangin ya lingba ya gani ka ski ni ne puson kat tu kat ni nagani ka ktien ka jong blay Bat kabenta nagagtien ka jong play ya kabanga la pensyong nong rim ya ini jingeslok la ni jing puson ni belingkot kalong ya kabangina ban shem nagasam ka bakndai puway ka dukot ka baar ka sam ka bakndai puway ka dukot ka baar ki kentien ki baong kumni ngan ong syapang utrai ulong ka jakari jonga bat ka kut jonga ublay jonga ha uba ngashania ngan puli biang sa jisin ya gani gerkot ngan ong syapang utrai ulong ke jakari jonga bat ke kut jonga ublay jonga ha uba ngashania u Abraham Maslow ubaday u psychologist hagasnem kat kendai spa saupo Upen mi yakalis jong ki jing don kam e jong ki brio kaba ki brio ki don kam e haga jingim lani ngila ban ong haga ktien pareng list of basic human needs ka list jong kata kaba ki brio ki don kam haga jingim but ka way na kita ki jing don kam kaba longru ka jing don kam kaba hakmat e kat kum ka jing lap Bat ka jing shem ka jongu ka day ka jing sngo shngan lani sense of security. But uni u Abraham Maslow u shem bakata ka day ka jing don kam ka bahak mat ka jing gibriu ka jing sngo shngan lani ka sense of security. Hod haka jingya jong kapor Kila don shibun ki jingkala na ketika list kawa ula tho bat ula penmi hagasnem kat kendai spa saupo. Tang ba kaba ningkong e hi na ke jing don kam jong ubriu ka day ka jing sngo shngan ka security. Hakaway ka article kabala ay kerteng ka 6 fundamental human needs we need to meet to live our best lives. Ya kabalat ho da ka Nicole Gravagna. Kabadeiru ka neuroscientist. Kayat ho ya ka ni ka jing shisha. Bawat lah ka jing ya jong kapor. Kila don shibon ki jing kala ka jing don kam ka jong ubriu. Henry ka jing don kam ka ba ningkong e. Ka ba ubriu udon kam ka day ka jing sngo shngan ha ka jing im. Bat ka ong shushu baka jing sngo shngan ha ka jing im kadang yai sahi kum ka jing don kam ka bahak mat e ka jong ubriu. Uni unong rai sam ha ka ni ka sam ka ba kendai fuway upintik na hangi badai tang hau blay baka don ka jing shngan. Day tang hau blay baka don ka jing shngan. Unong ruai sam ula pentik na shushu da kaba ong hagani ka sam kaba kendai puway hagad kot kaba shipho bat kaba katway ngap uong yagini ki kintien sam kendai puway shipho bat katway kanom ja ay kaba snew yame lemni kanu ka jingap tem kanom wan hajan ka ying jan jong me naba un hukum yalaki angel syapang jong me ban sumar yame hakilinti jong me baro. Larafin puli bat yai puli yang ani kesam. Pin shem bahau blehi ka don ka jing shngan. Pin shem bahau blei ka jing tengan. Pin shem bahau blei ka don kata ka bau brio utrang bat udon kam e haga jing em jongu. Bat kata kadai ka jinglong shngan. Hoat kamut bangingin yo iya kita ki angel ki bau blay un pa
banda yang i kumbau loong ha gini khot kamut pangin i de gini kimat ki bakin jado ke jong i ki angel ki bau play un pha Henry habangi ni shania ho play ni snow thu bakadon ka jing shngan ni snow thu bakadon ka jing shngan habangi shania ho play ni sala ban ong kumong long roi sam ha ka sam ga ba arpulai ga khot ka ba sao banong shisha langa yatru ya ka them ga sirngiu ka jingyap ngan om shap ting ya ka basniu namar me don ringkat mami bat nga uding du bat ushandu jongme kipen ngend yanga ki para mangai ba it ai namar kata banging in yai shanya tang how new play ubalong ke jakari jongi kum ki bangai ubalong ma uban pelat yanga bat yapi na kijing shap tieng paro uban long ma ka jing shngan ha ka jing denti jo ka jing im ka jongi ka banginam shap tieng ai na marka tangin shania au new play bara bangi shania au kumba ong nong rai ya ka sam ka ba knai puwe bangi shania au play kan mau u play ulong ka jakari na ka benta jong ha jong pi tublin kur khu yang di mai ni jing pusan di lingkot na ka tien ka jong play ai ka ko bor yang nganing kong ba yang ngilang paro ba dia piru ki ba pet ya ka program ha ka step balar piru pidi ban yat ling ba ki ba bon ki jing ha ka jing em ai ba pin tip ba bleu long ka jakari jong pi but hau ka don ka jing shngan nyen pendam ha ka jing duai au blei bok pa jongi ubab neng me bolong try jogi met balu try jogi men sim ki jongi unong penim bat ulong siu spa u jongi ni wan hagani ka step jongi ka sngi but I ngo yamina mar ka jing don ring kat ka jongi lembat ni melari mela sumaringi lima ka mit baro ko bai ngila yo ya ka step ka batmai de ka jing don ring kat ka jongi mela pen yo angi ya ka sngi ka batmai ka bangin ya ding ba hapo jongka ya rap yang iko kan rat bayin bawa na deng jong gijing snow ting gijing snow smith ke balan saudong jongi gini ai shania tangami na mali tang hami bangila ban yo ya ga jing shan miu bolong ke jakari na ka benta ka jingim ka jong habat ke jongi kan mau yang iko tribe it ko bangidong shim yang i lima ka ski ke ai ke ka bangin pendap apo jongka kan long apo ka jing don kat ka jomi ka jingo ka puram ni ai tang shami ha ka kerteng ka jamu ji sugi duai Amen. Tublin kur khu yangi lima ini kintien jong ka jing selok na ka tien ka jong blei u blei na ka benta ka puram jong u. Amen.